Sa shisien pat nga ai khublei ïeit ïa phi baroh ki paralok parajor, ki para bangeit ba ïeit, kiba ju sngap ba shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ju wanrah ïa phi na ka por sha ka por. Te mynta pat ngin ïa phai noh sha ka ktien ka jong U Blei, ka bynta kaba nga kwah ban kren ka long, kam dei kum ka jingmut kaba ki ki mut. Lada ngin peit bad nga na ka kitab Isaïah, ka ktien ka jong U Blei ka ong, lynnong kaba 55 dkhot ba 8, namar ki jingmut jong nga kim long kum ki jingmut jong phi, lymne ki lynti jong phi kum ki lynti jong nga, ong U Trai. Ngi ïohi hangne ba ka ktien ka jong U Blei na ka kitab jong Isaïah ka sdang ban pynsngewthuh ba ki jingmut, ki plan, ki jingpyrkhat ki jong U Blei kim ïadei satia bad ka jingmut, ka jingpyrkhat lane ka plan ka jong u briew. Na kata ka daw ka jingmut jong ki kam ïadei satia bad ka jingmut ka jong U Blei. Kaba mut ka jingmut jong ki briew kam ïadei satia bad ka jingmut ka jong U Blei. Bad kaba kongsan eh kaba ngi dei ban sngewthuh ka long, ban ïoh ïa kata ka jingmut lane ban pynïoh ïa kata ka jingïadei jong ka jingmut ka jong ngi ki briew bad ka jingmut ka jong U Blei, ka donkam ïa ngi ban pynïadait ïa kata ka jingmut jong ngi bad ka jingmut ka jong U Blei, khnang ba ngin ïoh tip ïa ka jingmut U Trai lane kata ka plan ka jong U Blei na ka bynta ka jingim jong ngi, bad ka jingthmu ka jong U Blei na ka bynta ka jingim jong ngi, haba ngi pyndait ïa ka jingmut jong ngi bad ka jingmut ka jong U Blei. Lehse phi lah ban kylli kumno ngin pynïadait ïa ka jingmut lane ban pynïasnoh lane ban pyn-connect ïa ka jingmut jong ngi ki briew bad ka jingmut ka jong U Blei. Ka jubab ka long, ka donkam ban pdiang ïa U Jisu kum U Nongpynim jong ngi, bad dei U Jisu uba pynïasoh pat ïa ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Namar ka pop kaba u briew u la leh, bad kita kiei kiei baroh ba u briew u la leh, kaba la pynsngewsih khmat ka jong U Blei, la pyndkut noh ïa ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Hynrei ha ka khyllipmat kaba ngi pdiang ïa U Jisu kum U Nongpynim jong ngi, la pynïasnoh pat, la pynïadait pat ïa kata ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Bad kumta haba ka jingïadei jong ngi bad U Blei ka la ïasnoh, ka la ïadait pat, kumta ngi la ïoh ruh ban ïoh ïa ka jingsngewthuh, bad ban ïoh ïa ka jingshai, bad ban ïoh ïa kata kajuh ka jingmut kaba U Blei u mut na ka bynta ka jingim jong nga jong phi, bad na bynta kita ki jingim kaba kumno ngi dei ban im haba ngi la don kata ka jingïadei bad ka jingïadait pat lane kata ka jingïasngewthuh jingmut pat lane kata ka jingïapynïadei pat ïa ka jingim jong ngi bad U Blei. Ngi sngewthuh ba dei tang da U Jisu Khrist. Ngin ïa peit katto katne shaphang kita kiei kiei kiba lah ban pynshai lane ban pynsngewthuh ïa ngi ba ka jingmut jong ki briew kam ïadei satia bad ka jingmut ka jong U Blei. Lada ngi peit bad nga na ka Gospel jong u Markos, lynnong kaba 10, dkhot kaba 13 haduh kaba 16, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Ynda kumta ki la wallam ïa ki khyllung ha u ba un ïoh ktah ïa ki, ki synran te ki la sneng ïa kita kiba ïa wallam. Hynrei haba U Jisu u la ïohi ïa kata, u la sngewsih eh, bad u la ong ha ki, to shah ïa ki khyllung ban wan ha nga, to wat khang ruh ïa ki, naba kiba kum kita long ka hima U Blei. Shisha nga ong ha phi, uno uno ruh uban ym pdiang ïa ka hima U Blei kum u khun khynnah, un ym leit psiut shapoh shata. Te haba u la shim kynthup ïa ki, u la buh ïa la ki kti ha ki, u da kyrkhu ïa ki. Hangne ngi ïohi ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba la don ka por katba ki kmie ki kpa ki la sdang ban wallam ïa ki khun jong ki sha U Jisu ba un ïoh ban ktah, ban kyrkhu lane ban pynkyntang ïa ki. Hynrei ki synran jong U Jisu ki la sneng, ki la maham pynban, bad ki la khang ïa ki. Ta ki kmie ki kpa ba kim dei ban wallam ïa ki sha U Jisu. Ngi ïohi hangne, katkum ka jingmut jong ki synran lane katkum kata ka jingsngewthuh jong ki synran, ka lehse ka lah ban long ba ki khynnah ki long tang kum ki khynnah, kim lah ban sngewthuh. Ka long tang kum ka jingpynwit lane ban pynbun kam. Lehse ka lah ban dei kumta. Hynrei kaei kaba jia haba U Jisu u ïohi ïa kata, u la sngewsih eh, ong ka ktien ka jong U Blei. Namar balei? U la ïohi ïa kata ka jinglong kaba kordor, ka jong kita ki khynnah, ka jinglong ba kordor jong ki ha khmat jong u. U ïohi ïa kata ka jingkhuid, ka jingsngur bad ka dohnud, ïa ka dohnud bad ka mynsiem jong ki ba ki beit ha khmat ka jong U Blei. Na kata ka daw haba u ïohi ba ki synran jong u ki la beh ïa kita ki khynnah, kaei kaba U Jisu u la leh? U da ong ruh ha ki synran jong u, ha ki, to shah ïa ki khyllung ban wan ha nga, to wat khang ruh ïa ki, naba ïa kiba kum kita long ka hima U Blei. Hangne ïohi ba U Jisu u sdang ban batai ïa ka jinglong jong kita ki khyllung, ba ki don kata ka jingthikna ban ïoh bynta ha ka hima U Blei, namar kata ka jinglong ba beit ba sngur ha kaba kim tip ei ei wat ïa kaba ki leh. Ngi ïohi shuh shuh ba U Jisu u sdang ban nujor bad ban pynshai ïa ka jinglong ba kordor kaba donkam eh ïa kita kiba la heh kiba la san, ba lada ki kwah shisha ban ïoh bynta lane ban don ha kata ka hima ka jong U Blei, ka donkam lane ka dei ïa ki ban don ka jinglong kum u khynnah. Ba kata ka jinglong kaba long ka jinglong kaba beit, ka jinglong shisur, ka jinglong sngur, khlem ka jingarsap ne kata ka jingleh shiliang ïano ïano ruh. Lada ngin peit ïa ka nuksa, ngan ai ïa phi shu buh i khyllung lane i khynnah barit, iba dang par lane iba dang sdang ïaid. Lada phi buh ïa i hajrong jong ka miej bad phi ïeng na rud jong kata ka miej, kham pajih lada phi khot ïa i khyllung ban wan sha phi, bad itai i khyllung khlem pep i mareh bad i par sha phi. Ka daw ka long ba im tip kaei kaba i leh, ka im tip kaei kaba don ha khmat jong i, kata ka riat lane kata ka sharing kaba don ha khmat jong i, im tip ei ei, hynrei i peit beit sha phi, i shaniah lut pura ha phi, kumta i jom nangta ba lada phi phim kloi ban bat lane ban kem ïa ki, ki lah ban ur, ki lah ban hap na ka jrong jong ka miej. Ka pyni ïa kata ka jinglong beit, ka jinglong sngur jong ki katba phi khot ki wan. Kumjuh ngi ïohi hangne ba kata ka jinglong ba sngur jong ki khynnah khyllung ka la pynlong ban don ka dohnud ka jong U Jisu, ban don kata ka jingïeit, ka jingisynei ïa ki. Bad kata ka dei kaba U Jisu u ïohi ïa ka jinglong jong ki khynnah. Namar ngi tip ba U Jisu u long U Blei, u ïohi lut ïa kaba shapoh ka mynsiem ka jong u briew lane ka jong ki briew. Bad nga kwah ban ong ïa phi shaphang kaei kaba la jia ha ka ktien ka jong U Blei. Lada ngin peit na ka nuksa shuh shuh na ka ktien ka jong U Blei shaphang uwei u briew ba uta u long u Abraham. Ngi ïohi ba une u Abraham haba U Blei u khot ïa u, um tip shaei ba un leit, hynrei u shaniah beit ha U Blei. Ka la don ka por haba U Blei u ong ïa u ba un ai noh ïa la u jong u khun uba marwei jong u, uba u la da ap khmih lynti bun bun snem ha kata ka jinglong tymmen jong u, u la ïoh ïa u khun u Isak. Hynrei ba U Blei u ong ïa u ba un ai noh sha U Blei ban long kum ka jingkñia, um shym la kylli, um shym la khñium sha U Blei. Hynrei u pynkohnguh, u leh ïa kaei kaba U Blei u ong. Tad haduh ba U Blei u ong ïa u, sangeh noh Abraham, wat pynmynsaw ïa u khun jong me. Ngi ïohi ba um shym la bynnud wat ïa la u jong u khun. Kane ka dei kata ka jinglong beit, ka jinglong shisur, ka jinglong kaba U Blei u kwah ban don ha ka jingim jong u bangeit lane ka bangeit. Bad ngi ïohi ruh ba une u Abraham u dei uta u briew ba la khot ïa u u kpa jong ka jingngeit. U dei ma u uba ai ruh ïa kaba shiphew baroh ïa kaba u la ïoh. Ngi la ju ïohsngew man ka por, lehse lah ban ong, la ju hikai ïa ngi, la pynsngewthuh ïa ngi ba ka donkam ïa ngi ban ai kawei na ka shiphew. Hynrei haba ngi peit shaphang ka jinglong u Abraham, baroh kaba shiphew u ïoh u la ai lut sha U Blei. U pyni ïa kata ka nuksa ban sngewnguh ïa U Blei, wat ïa lade ruh um tyngkai shuh, hynrei u ai lut ïa kata kaba shiphew baroh. Haba u la ïoh na kata kaei kaba u la leit ban ïoh na kata ka jingïaleh ka jong u. Ngi sngewthuh na kawei, kata ka dei ka dohnud ka jinglong jong Abraham. Kumta la khot ïa u, kumba ong ïa phi mynne, u kpa jong ka jingngeit. Ba lada ngi peit ïa ka jingim jong u, u long shisha uta u briew uba la kyrkhu, uba la dap la shlei ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim jong u. Ka daw ka long ba u don kata ka dohnud kaba beit, ka dohnud kaba pynrit ha khmat ka jong U Blei, ka dohnud kaba pynkohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Khlem da don kata ka jingarsap, khlem da don kata ka jingpihuiñ lane kata kaei kaei ban kren pyrshah lane ban ïaleh pyrshah ïa U Blei, hynrei ban pynkohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Kumta paralok ba ïeit, ha kane ka por nga kwah ïa phi ba phin sngewthuh ïa kane ka bynta kaba nga kwah ban kren hapdeng jong phi ka long ba ka donkam ïa phi, haba phi wan sha U Jisu, haba phi wan sha U Blei, wan kum u khynnah rit. Pynrit ïa lade, pynbeit ïa ka jingmut pyrkhat jong phi, pynbeit ïa ka mynsiem jong phi. Wat phai shadiang, wat phai shamon. Weng noh ïa ka jingarsap na ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Weng noh ïa kata ka jingtharai sniew, weng noh ïa kata ka jingpihuiñ, weng noh ïa kata ka jingdomriang. Hynrei pynrit kum u khynnah rit. Ba haba phin rit shisha kum khynnah rit, U Jisu u ïohi ïa ka dohnud ka jong phi. Hangta keiñ un pyntngen, un ai ïa phi ka jingsuk. Bad kumta un kyrkhu ïa phi ha ka jingim jong phi ka man la ka sngi. Wan kum u khynnah rit. Wan sha U Jisu. Pynrit ïa lade, kumta un ai ïa ka jingdonkam jong phi. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei. Paralok ba ïeit, para bangeit ba ïeit, to U Blei un kyrkhu ïa phi. Shuwa ba ngan pynkut noh kane ka por, ngan duwai na bynta jong phi. A Trai Jisu Blei bakordor, nga wan ha khmat jong me ha kane ka por ïa ka ban duwai na bynta kine baroh kiba sngap bad shahshkor ïa ka ktien ka jong me. Me ïohi ïa ka dohnud jong i, bad ka jong ki, bad ka jingthrang ka jingkwah jong ki ïa ka ban leh ïa ka mon ka jong me. Hynrei lehse ka lah ban long ba kim sngewthuh ïa kata kaei kaba me kwah ïa ki. Kumta ka la pynlong ïa ki ban khia ha ka jingmut jong ki, ka la pynlong ïa ki ban khia ha ka mynsiem ka jong ki. Ka daw ka long ba kim shym la aiti lut pura ïa ka jingmut pyrkhat ïa ka mynsiem jong ki. Kim shym la pynrit, kim shym la pynkohnguh ïa kaei ba me la ong. Bad A Trai Jisu, ha kane ka por nga duwai, men ktah ïa ki, ai ba ha kane ka khyllipmat hi kin wan, kin pynrit kum u khynnah rit, bad kin pynkohnguh ïa ka ktien ka jong me. Bad A Trai Jisu bakordor, ka dohnud ka jong me Trai kaba dap da ka jingïeit, bad ngi sngewthuh ïa kane kawei. Dei ma me Trai Jisu bakordor uba pynïajoin, uba pynïasnoh pat ïa ka jingmut jong ngi bad ka jingmut ka jong U Blei. Wat lada ngi la duh noh ïa kata ka jingmut ka jong U Blei, wat lada ngi la duh noh ban sngewthuh ïa ka jingmut jong U Blei, hynrei A Trai Jisu bakordor, ngi ainguh ïa me ba dei da ka jingïap jong me halor ka diengphna la pynïasnoh pat, haba ngi pdiang bad ngi ngeit ïa me, la pynïasnoh pat ïa ka jingmut jong ngi bad ka jingmut ka jong U Blei. Bad kumta ka pynlong ïa ngi ban sngewthuh ïa ka mon bad ka plan bad ka jingkwah ka jong me, kumno ngin im ha ka jingim jong ngi man la ka sngi. Trai Jisu bakordor, thaw thymmai, pynshait bor bad pynlah ïa ngi ban pynkohnguh ïa ka ktien ka jong me Trai Jisu bakordor. Ngi wan ha khmat jong me kum u khynnah rit Trai. Pynlong ïa ngi kumba me mon ïa ngi. Naba ngan duwai, nga pan ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba Nasaret. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.